Kerabangai beit ka for kalabiang inyok mas dang no yaka jiski jangi blay lembajong kanika no paisngi ti kumta menikong ka pendap ngan sistem kemen bangalak banyadan kat pi kong kebalang namta kanika sungi ka ba ngiyok ba cakri lang blay hani jan miet di ngapia sama pi baro ani kapor na do i representants i person in charge joka barang presiden mauro ki temsan baro ki joka balang ki dikot joka komiti balang ki gua ju ya kersian ban bu bet ya kam joka balang baro ka we ya pi kilo kemi kilo kepa ki para samlah bala dai don ki hab ke berit ru nga pria sabai pi hari kapor ti ingin ya seprang ya ke cikri jongi da ke bangin ya sok lang ke jerwai ke ba Shispa San Puwei kejerwai ba Shispa San Puwei bat Shispa Sab Kundai na ke Khamrim nongrim kebalang hang ni dei Jesu Kristus utrai ya perthei bajot kani daka untau thumai na neng unwan ban pen im ban long kejung uhi ban pelai na kejing tiam uyang menyap ya beli baru gitu kan kejerwai basis pak San Puwei basis pak Sab Kundai nong rim kapalang hangni dei Jesu Kristus utrai ya perthei bajon kani daka untau teman naneng unwan ban pen ban long kajong uhi ban pelai nakajing dem uyeng ban yap yapli senjang kapalang ba kud halor kaslam perthei namar uben real ku parokilo kawe kanam jong u kiyaro buthe lulakasnam jinkermen we baro kaju kami kipam lampun sin kiyo kren pen namar longjing yapir laslem ruki jembe nong shun sao to kiker hen bei riu ku kiyasha lanu ki ong kan wai hatin kami bakenja kan pekaste pernam hapleng kit mampu rukong bampun kici yapan kikwilen tikaburom jengom naki banlan balang
bakra sitali lenti syata lawan ondaya kangin yo ite sungin yo man man kam we ban priu ku hane play ha uwe lai riu ku na pertegeleng burom yamiki ai balang bakra sitali kata kapol kajan jing duwai ruman kasngi atwa Jesu Tuhan. Shua bagan bu agak jing duai, ngin syak skor ya kah ting ke jublei, ya keba ngila ban syam, nah ka kitab Genesis kitu barak ke Bible sebahaban baik nak dibentah, ka kitab Genesis ka lenong keba pra, bat ngan puli ya ka dekot keba pra, bat kendai. Kitab Genesis ka lenong keba pra, ka dekot kebapra bat kekendai. Ula pelait no ru ia keparu na u ban kmi lada kita ki kilerangan no on em na lor kekendau. Hendrai kata keparu na ba kam simla sem ya ki jing jak thai ya la kapok jat kawan pai pat chu sapok kata kaying ling. Dan bagi kita ki ki adang sa halor kakmat kakendo baro. Uti daga bakner ialah kakti udah sim yaka bat ula penuan yaka syaladi siapa kata kaying ling. Blain kerku yang ini kedian kiba ngirayat sengau nyapai lang syublai jing duai. Au blay ubau kpa jongi bah beneng. Ubalong utrai joki med, bad utrai joki mesim ki jongi. Utrai joka beneng bad ka kendau. Utrai ru joka balang. Ngiso bana ingu ime ablay banang ai hangi ikan ikalak. Bamialam ya ki kijat ki batalot jongi bangilak bandan sipor. Hang ka ying bang tang khu jame. Begin yo ablay bi ban syakri ban penubrom ya ke keteng ke im bak wasisya ke jome. Ke balam bajo ke jenget ke bangidon. Ngin yo bun pediang si bun ki jingkerku. Ha bangidon hasenda jome ablay. Idwa ya me ablay mengatati senai ban don dekat ban ngi lemban ke por. Habasdang jong kini kaji syakri jong ye me ablay. Dokurku ya kibenta baro ya kebakum kebalang ngin yo ban pendap hani kesengi. Ban kerpang dak ngin yo ru ban syak skor ya ketien ke jame. Kalong ka jikerku ya kimet bagi mesim yang ikat bakan ke im kenasa. Itu wa ime ablay tu isnem kata ban kenmau kerpang ialah kajong kebalang persen hang dia mau ro. Geso ban aingu ime ablay melakarku ya ka. Leng bajo kidi kisnem baro kibalik ndok. Bakal nang ya caprang hai benta baro jong kerja syakri. Bakal long kawai nak balang
ke baklan hapok ka sinot sep ngi ke jongi mi de wai me able mu ta ti snei ban ker khui la ka jong ka balang na do pastor in charge Reverend Lendan Sim kita mesan baro jong ka balang kita court committee kilong kemi kilong kupa ki para samla ba ke barin dagaman bersabha ban ken ma kerpang ya ke jeseng thei bal ke jeseng samla bal ke jeseng khana kumju kerpang ya kinong kit kam bagilah tabi bat IT di embed bat mensim ban pen klanya la ke jong ka balang kat ba kani ka balang ka jong me kadang sa apathai itu wai me apale me kata ti snei ban don kat palo jong syukri barin yau ba me ya khot i ani ko por bagi don sipor bat kani ka balang hang ni hamoro itu wai me apale me kata ti snei ban don kat ban ngan ko por kam tam ya ko por ka bagadon ban ai hapadeng joki khun ke jome kan long ka jing khu namata ka jing im ke joki bat ingilang kumjo able bi im tati snei bandar kat ba krim pai ke stan baro apola ka jong ka balang dia sti ki don ki ba phimla ban poi hang ni ko por na ki ba bun ki jing e ki ba ki kendo ka jing im ba ki don ru ki bom don chu ki mesim ke basliang ban syakri me able Gidwai makata tu isnei ban keren do jong musim jame ya hukum kita. Bagilah ada bi ban ya don lang bat ngia ku pat kapor. Hukum kabalang. Gidwai makata tu isnei ban ken mau kerpang kitu baro ki papang ki stom ki jenjar ki kuslai. Leit mamia blai do jong musim men ker khu yaki. Ba pleng jong ka jing yal ti ka e ka bagi ken do ha ka jing em. Kin sung thu ablai ba me don rangkat bat ki yaki por baro. Itu wai mai beli makata ti snei bandar kat ban ngi nama kapor bat ikin tabaro berasa ni IT hamia ka try mai penyat da kapor cuma sim jame biang ablei ka bongu jongi map ya ka jing mamla jongi paro namar bah ka teng jo try jisu ngi tem pan amen tahun kapor ngin yo ya ki kam nang reng jo ka balang Ni aikulei pi baro ki para bangit biin ki long kmi ki long pa ki parok samla ki babun ngila bani i bat ki hep ki barit ru ki badai ki khon jong ka balang bat ki wei ki para bangit ki bi don rangkan aga gerteng ki jong trai bau nong pen im jongi Yesus Kristus ni aikulei kerpang ye pastor jongi Reverend DHL Nongbri ibala pelak nang ikapor ban yedon rengkat bat ngi kum kapalang hagini ke jingeseng bat khamdam e ban sam ye ke khubor ke tin ke jong blei ngi ai ku blei pi pastor na ka banta ke ni ikapor ke ba kordor ke ba phila pelak nang ban ngi duai bau blei un long rengkat lem bat ngi habang isa skor ke tin ke jong blei ke ba pi pin sam hableng jongi Idwai ro bau blei un kerku ye pi ke jing sekri ke bapidon hala ke jong ka pastorate ke district ke presbytery ba ke sinod hi barok wei kum ke jing pen itu I pastor Reverend DHL Nongbri ilong pastor jong ka maunai presbytery badidon ha ke district Pung Senyang bad iladon ha ke ni ke presbytery la Khamslem Ti long ru ubay na ki pastor ibaya simbantap ha ki kam jong kejing seng samla sinod bat assembly ru kumjo ni duai bau blei un kerku yangi lingba kejing sa ke jong I na ke ktien ke jong blei habreng jong I hagani ke por ngin yo ban pediang no ye kijing aingu ban hadien balade ban lum ye ki ngi gerpad iwei pat I rang ba jong kabalang Mr. JL Nonglaj in subha ban bo kijing duai na kementai kijing aingo kini gilong kijing berbana boleh sibon tu ini duai kupa jongi wabneng hagane ka janmet jongi ka sngi ka bakrau ka kentang ka ba me trai ka ba me mulai alam haga jing im ka jongi lengba kijing lenti jongi aingo oblei mer penyo aingi kini ka lat ban wan ban syakri ban penon buram ya kerteng jong me hakum kani ka sngi Long kasngi ke bakrau kasngi ke jeng job tiaw ke jame halor ke ding pna atas nem tam shwa try ke por ngi wan ya kapan
Aingu pendan boram ya kerteng jong me. Nama milong bulai bakrau pen bor bala ban yarap yengi. Haka jing im jongi ke paman la kasngi. Hadu kana klip mat mtam na pelong kumni kumilong. Try aingu try lingba ka jing alam ko jong me. Bat ka jing kerku jong me haki kam ki kiti jongi wan ban buti ban IT. Lingba kini ki jing ai ki barit ke jongi. Lingba ka jing kerku jong me haki kam ki jongi. Ngibu kandiat try na mataka kam ko jong me. Ban penya ya ban penya kelama gospel ke jong me isne ban pen khui pen tang ker khui ki ablai basana shana ka balang ka pen kam tu isne ya ka ba kanang la ban roi nagawai ka snam shogwe snam lingba ka jing ker khu ke jong me mini la ban penya re kelama gospel ke jong me ha ka no ka banta ka trai ka balang kelabu namta jongi trai nak pon ngi duai sum long rangkat lembang jing syakri jongi lingba syakri jong me ulan yalam Hakan ka jan miet ban yo ban ye tei ban ye slok ban sam ye khobor tien jong me naman ta jong yi pai lang jong me po kane balang hamoro disney trai pan kubot pan som pan sler ka bor masi mo khu jong me to ai ba ke pan dep pan ka bor long ka jing mam ka ba ka nya masiem ha ka ji im ka jong yi disney trai man long kat ban ngi lam ba ka jing syakri na tu sedang boy no ke baron pan dep da ka jing lam jom siem mo khu jong me biang na por oblei ka jing kerpat jing joy ka jong yi Nama kerteng Jisu ngipan. Amen. Ki para bagi bi ngin ya poi pat sakoi ke benta. Maka takalong bangin yo man chat skor ya khobor jo keting jo blai. Ti shua ban poi se kata ke benta ngin ya so lang ke jerwai ke ba shispa lai pusan. Shispa lai pusan but shispa lai pulai nagap khamrim. Atu keren Bajam nuot Yesu, kiktian jong me long umso, kibala penmi kajing suk, kabadab dan jor baro, kajing sawa kajing pelong, kijing pensoi do bat pom, hajing sawa saubha jong me, ki jam jai jai kidokop barok kidokot kejerwai kebasis pak laipusan. Tukran bajam nun Jisu kitin jong milong umso kibala ben mi kajing sung kabadam najor barong kajing sawa kajing penlong Kijing pen shoi mo ban pong hajing sa wasno pajong mi kijem jai jai ki dukom ki e ba itenan ki babang Rujong birthday lanu Jorban jing sawa kiktin snor Kajing map Angin snow jing sawa jong mi Kajing sawa badon bor Hapojong ngahakaton nun pen mi jing suka bakor ong hanga ba mi long jong nga ong daka tin kabasai tu pendu Kajing arta tin kren hanga tu kren atwai aingan yos ngo kawe kaktin kabami na boneng hi kijing shem
Tình kinh cha chữ nóm trên sông bóng chữ cuốn can mi ki para bangai baro jong kebalang bat ki wepat ki para bangai ki ba ya dolang ni kapor ki ba de ni ki wepat ki balang ki para syarai baro bat ketpang ya i representants im i para kolik jongai ba ya trelang hakam ke jong trai lasu kemet sibun ba ila banyador kat bat ngi kum kebalang kan ican mit bat kajar kat jong piru kalau gaji sengan gaji kemen yang ngasimet bat ngangai ika balang baro kowe ki dikot komiti bat ya pi ki long kemi long pa ki parsamla bat ki hap ki barin dengan simi ia kini kalan makataban ai koblei ya pi baro hak keteng ke ba tiang tam ke jong trai jisu bak jedwai janga kolong bo blei unang sin ei ban kerku ya la ka jong ke balang pestrian hang dia mawro Pulang ke wei nak balang ke ba klain ngangai hak kesenat ke jongi bat bau nang kerku hak benta baro jong ke cisikri jepi ban nyalap yang gospel ki para bangi bi nga ai ngo yu blai ba ngalak bai dar bat pi kum kebalang lemba jong kani kesengi ke bak kerpang ke ba playok ban penbej ngelawan nakal ti kebejangai pada ngai ngui blai ba ngala poisuk ani kebalang jopi te namar bagi sengi kadon kanika traffic jam ke ba lak tak sibun ya ka lai kawan ke jongi te ngalami kham kloi nala ka jong ka pasrit ke magadon bat bangla poi hang dia khar beji te dari ji perkhat ba kanum kata ya kanika service ke jongi ha kanika por ke pemerintah dia saya simpat nga ladai ban poi hakanika balang ka jong pi lengba jong i reverend lindan sim i pastor in charge jong ka balang jong pi bahakawai naki komiti ke bangi layo banya syong hadim lawai kata kejelang ila request singa ban ya darangkap at pi ka balang namata ban sim ya kawai naki program jong ka balang hibar kawai ti ngala persyang hiban jai light nang kani benta ti hendrai la request singa bangan sim ni kani benta ti ngaru daka jing ya i para pastor hakam ke bangi trai namta blai ti ngala ko ngu ban sim ya kani benta ban wan ban ai khobor jok ti jok blai hap leng jok pi ki pra bangai jok kabalang bar gowi bat ki wi pat ki baidan hen khobor ki parabang bi kani kadai ka sien ke baar ke ba ngalawan ban ya simenta bat pi kum ke balang ha kani ka por ke bakum kani ti ngam tip la pidai kan mau de em ngalawan menchua ha ka sendam arjar khat lai ha ka khawai tarik jong benai agos jong ka sendam arjar khat lai tingam tip mabaka dai khawai snem chua pidai kan mau ne em ya khobor ke mangla kada tu kapor tingam tip don ne em la kan mau dan bukan mau tharai khawai trik agos arjar khat lai imat don syu baka khobor ke mangla kada tu kapor kalong sepang ke jing sliang ya ke bangla seng nongrim naka gospel kat ku Matius kalong ke basan kat khot iwe du khat ar kata kalong ka kubor ke bangla keren ha ka tu kesendam aja khat lai khawai tarik agos ti nikong ngamla ru kramda penpau ka jisongu ko jonga ya ka program komiti jong kabalang leng bai representants im pastor in charge ba pilayo ban bu ya keteng jonga ha ka program jong kabalang baru kawai Dia ngai plat wai nam ta jonga bat ngaru ngala wai nam ta jepi kum kalang bo blain kerku jepi kum kabalang bar ko wai dia ko omne da i temsan khasano ka pastorit ke banga trei
kadai kata kebaki ogka Pungsanyang distrik ani ke Pungsanyang pastoriat ti ngadon prateli ki balang ki bangani ban pip sumbar ti ngalong pusto pun kamha buat terhadap bangam juyok lat ban le yitukana sakiwe pak ki balang nomor batang na kasakarmen ru don lupa prosesnam ar posan teli kita yo ngahabat pelut tanga kasakarmen ti kan itu pi ba teng teng wat haki stiker pang jok sindar ru ngahaban ai sakarmen ngam ban steban le kumta mar bangam don daki we pak kita rek ki ba ngalak pendep ini kam ka kentang ti ndai kan mentah ru ngalasu priang da kebai pistol dan ila kerpat yang ngaban ya darakat papi balang ti kumlo mene habas dang ba ngaso kemet sibun ba mengaba ipstolen dan mentah ngiadan hakakam mission jongka jing sasamla KJP assembly hakaba mi long chairman jongka board of mission work jongka jing sasamla KJP assembly bat manganga di presiden jongka managing committee jongka taka Christy English School wan hang tepo di meja Assam kaba mentakan di school kelaya ceprang lah sengi kan di school naduk kesenam arajar kat kendai bat menta keadaan naduk classified naduk nursery haduk classified ni ai katanya kakak Christy English School di kaba senat kelongba kadi kecaka kaba hakabang ibu ya ketika school mission gidan sangut kinahikai laingut gide nang national maki andapo ri kasi janca jongi but ki wepat kide ki local teacher kebadan hakadeka than dia kata kesnong ke bang ibu ya kadeka school terkenjat sak yang ngaban situ tak kenjat hal kepor ba kidan sipo wajar ngut ki nong snong empat don kristan iweru kidan rituli kisnong hakata caka te ke basunap itu pi kelong bang indang stangi ke school house dam arjar khat khandai bat ke bangasuk men banyak thu ni kepor ba lengba jokaji snei ke jong belai long ba kini kena ki badai na kita kejak beriu diori mau ki tribal kita beriu diori tikimpat long kristan kimpat itu yo jusu bulong no penim tendai ke bostonat banyak thu pi kelong ba kini ki kendai penriu ngut ki student kebadan hak ketika school kat kum kan dikejen ke bangi yo hanu stem arpusa lo menta kila nang banduai ya kalot sprayer kejiduai turai skap siwa bikin mamja itu yang ada kena hikai ki juai ya kejiduai turai kala banlek kata tikani ro kolong gawei na ke kubor ke ba ngakua ka dokumen banyak thui pi ni kupor ba kini ki kendai puru kena ki kipa long kristan padam long kristan iwiru tiandai kilala banduai ya ke jinduai turai ba ka ar kolong ba hakapor Christmas ni jupulong ya kini ka ada ban Christmas mo ti kini kena ki arwai ke jerwai Christmas ti kiele itu ki short play mo ki ba sepang ka jeng walong beriu ko yang trajesu sin perthai ti kini student bar khoi kilala ban lek kumta ki ya koral ti asu komen ti su thiang ba ka jaka ke bampat don bai thu yo jisu kum no pan im hendrai kila lek man wa la man lek kata ha ka ji im ko joki ba ka balai pat kolong ba ha ka po Christmas long ba hapok kata ke school building mo ngilayo ikalat banwa itu klur mo klur hapok ka school building ni periam kumto kumbalong election ni de katar pala di ke kubor ke ba ngilala ban lek kata hapeleng jok ini ki kendat lagi snap de ke bangadaman ong na ta jok pi kolong ba pi sumpaban duai lem na mata kene commission jongi jok ka jing semla KJP assembly ba le se ha ko ke sngi kati kacaka hang ti kana long kawei na kinong ba jong Emmanuel ni sayo man stangi ke balang hak ti kacaka dua lem takkan dia kebentah ti kata kolong ka bang syukwa ban yalam jumut ipi kum kit khot jok balang ba kawei ba pin bu lem ka jing duai nam ta ni commission ke jong i ti ngam tip kanungut na prejok pi thu ya kata kacaka ka bangawan mo ka Pungsanyang pastoriat Tiangai baru nak pergi jopi kum kita khot jak balang ngatrai firong familiar bha yo tu lum kelang mo udai wei naki lum ki ba pau nam bha
hakane kari kasi jantia jongi nangta hari India buat hak partai baru kowe tikladan sibun ki toris ki balik sikti syotoi lom kelang mo long ulum ubah pau nam ha ti kadan sibun ka ni ka jitu khana phang ni lom kelang ti kowe ki bangasi kuat mi thui pi kelong ba udon sisai ka jong long ka ba phla ba ula ban pediang ya kisan hajar ngut ki briu ki bayang ka bakio syadu selor tu mau ba he ba te ka phla ta pi judan ba urum judan ba mersa kila man kiu haru san hajar ngut ru pediang baik hadu kata tiki briu portelang ong ba ngarung ali ban musim ban kiu syani lom tengah isko ba kadan sisa ka jing sutenan bangila ban kiu hadu hakliar jong tei lom te lada pi poi kumnur sikati caka ti phin lap ka to kani ki chnong kum ka mau khap ka se mau nai ka mlum ko krang ka lang ta kani ka mau nai ka bang def yang snot ki wi pat ki snong ka dem degim ti kita ki long ki balang ki bang pek masumar mo ti sapha seken mau yang da pi poi situ mo ti kata kolong ka bang syukur ban bu kum ka jingkerpat ti to manuslam nginya poi sekani ka khubor jakti jublai ketua kebentar ke ngelapu limeneh ke sedang ti kani ka dekhot justice pra khandai ba chwaban poi khubor lo ong ba ka pan kan mau yang aba sisien la don wei ubriu ubala setek merau do syaitan ba kapop bat lengba jong kata ka jing di buai bat ki kam auria ki ba lai phu jai ke ba uniu briu ulama ulai kendu hakajim bat hapdeng jong kini jing e ki ba mo ulama hakata kajim long ba ha koi kesngi long ba uniu briu ulamut ban penyap no irade how to life pasi namar ba kwa syu ban syu im jenjar hakani ka perthai hapdeng jong kita ka jing im ka bokum kata kwa syu ban im long ba ulamut ban penyap no irade how to life pasi ti ha koi kesni long ba ula khang khop ya kata ka jing khang jong kata ka ying ka bamu usong sa da kata ka jing perkhat yo badon manu bawan lab ya kata ka kam ka ba maulatmu ha kata ka por ti kum ta la ong ba ula shim yo tau to lai bat ula te na rendang bat ka ba da persyang ban le kum ta pause ka e belajar ha ka kum kata ka klip mat long ba lawan tit jengkang wei ubriu bat uta udei undong samtrak bat uni nong samtrak long ba onda ula poi hakata ka ying jong uni ubriu long ba ula tit tok ya kata ka jengkang bat ula persyang ban le kumta bun sin bat uta ubriu bamut ban penyap no yala dia long ba ula ngowit sipun ya kata kajing sawa jong kajing tit ya kata kajing khang dauni no samtrak kumta ula sange shwa ya kata kajing temu kajong u ban penyap no ildi hakabakum kata kapor sipang ula perkhan u ete uta ubawan tit ya kata kajing khang ula persyang ban pej na kita ki thliu jo kata ka ying ulah semut ban syupik kai kata kapor henrei onda haba ulah ple ya kata ka jingkhang long ba pleng dei pen ban daune unong samtrak teh ni kapor klem da perslam long ba uni ubriu bodai unong samtrak long ba ulah ai ya kita kikot leng kedop how tau briu blamut ban penyap no ld hakabukum kata kapor nongtong tre syu ban sim ya kita kikot nama baudon hapleng jong kata kajing ele jong kajing im kajing kuslai kajing njar ka babani kajing im ju hendai long ba anda balapan bor dauta unong samtrak long ba ula sim ya kita kikot leng kedop bat uni unong samtrak long ba ula no bat utau briu ula sedang ban pej ya kita kikot bat ka phala kelong ba onda bolo sim ya kita ikot
ban ban ulah syam ba ka heading jong kata kot kalong namar hakini kita ki dan pi tu ki heading mo ki balatho ha kita ki kot leng kedop ulah syam mi kene heading bothok komne wong to wan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ka jengkit ti ngan penjam yapi Matius katway arupra bat uni brio onda ba ulah I kata ka heading long ba ulah persyang ban puli kham sharum susu usiam penban badai ujisu ubala keren ya kitei ki ketien bat ubala kularu ban kitno ya ka pom ki jing jenjar bat ki juguslai baro hakajing im kajong ki brio handai ubala ban iPad ya kata kajing suk bar kajing kimen hakita kibamat ya kajing hakajing im bat om tang kata uni ubriu anda haba ulah puli kam syarum ulah syam ya ka wei pat kajing tho hakata ka kot leng kedop ya kani ka khot jok ka tien jeng play ka ong kum ni pi phim tip ba pi long ka ying shong ublai bat ba musim bukhut ublai ushong sa hapo jongpi ti lada uno noru upenjot ya kata ka ying shong ublai yau ta ken ublai un sa penjot namal kata ka jing ying shong ublai long ba kalong ka bakhut ka balong ma phiken uni priu la yo ban puli ya kini git khot si mening kongkorin kal nong balai ka dekhot ka ba khat riu bar khat nyau ka tho ya kata ka bentah bar ka ik bala jahang ni kalong ye thu ka ni ju khana ba kita ki kentien ki ba uni briu tang ba usupet ya ki hendai ulayo ban puli ha ka ba kum kata ka minit jo ka jing jo ka jing im long ba kala dungak ya kata ka jing ya tiplam ka jong u bat sim jong blai long ba ulayo ban trei yo tau brio o ki thana ko ong ba uni brio onda ba lo yo ban puli ya kan yi kentien ulayam pai do nur la syuk ban susnap ha ka bukum kata kapor ulayam pai do nur namar ba utip ba lo le sipun ki kam ki bala pun susi ya kamon ka khut ka jong blai kumta long ba ula duai sengap ula duai hak ba kum kata kalimat ba ujisu un map no ya kita ki pop jo baro ki balole ki jing jenjar bat ki jing khuslai baro ki ba mu ula ya kendu ha ka jing im ka jo bat deh ba kum kata kapor bau ni mesti mukho jong blai ulayo ban trei sai sin pat hakaji im kaju ka ba so tenat prabai bi nyethu kalong bau ni brieu long ba hadien bau la duai kum ta ta por da kata ka jing so si thang ulayam pai do do da kata ka por da bau kurmen bau blai un map no ya kita ki pop baro ki balale long ba ulap diang yau jisu kum nong pen im basimet jong badabu takapor ong ba uniu priu hapdeng jong kita ke jing jar ki ba ma umat hakaji im long ba ula kelalong ujing tau ubah thamai bag bosunat ong kani tu khana ba hapdeng jong ki katu ke kisnem anda ba ble lo tau thamai ya u sai sin pat long ba ula long unong yalap ubakrau bat ulala ban penim ya ki bun ki mesiam ki bakodor sya kata ka jing penim ka bado utrai pat unong penim jongi uji sukres ngai thoi pi nga simet tu ngalaya nak ni kelti ngalamat i bun ki jing ki jing jar ki jing sulai nai ha bangla pedang yu jusu kum no penim ngalong kum de ka mangalong ngalong kum ne kum mangalong namar bangla pediang yu jusu kum no penim prabai lingba jogani kajut khana
balai bau ni brio ha kata kaminit jong kata ka jing jong kata ka jing ye kenduk ka jing ha ka jing ki jing jinjar ki jing huslai ki bala ban yu umla syu ban thia ban dem umla syu ban ba mandi balai bau ni brio kami ka jikeli balai bau ni brio ulah temu ban penyap no ialah dia kadahui kalau nomor ba Melayu ia kata ka jingjak thai ha ka mesim yo setia ia kata ka jingjak thai ha ka mesim bat ketika ni para babi ka kubor ka bang kuat ban wara la ni ban bu kum ka jislok ha preng jopi ha ka ni jan min ka tu ka bentar ka bang poli menne ha ka basdang Genesis pra berkendai. Haba petengi kubur jo kajus log. Prabi itu nyapet kendiat ya kani kanong rim jo kani kitab. Baru na prejongi ngiatip baya kani ka kitab Genesis long ba la tip ya ka kum ka kitab jong kajing sedang. The book of the beginning. Bat ya kani kitab lai tu yangi bala tho do Moses bat ka jitmu ke jong Moses habau tho ya kani ke kitab kalong ban pen sya kani ke perthai kumno bau blai la thau ya kani ke perthai bat ya kita ke baro ke badan hapok jongka namal kata ong ka ketien ke jo blai Genesis iway life away hadin kata ong ba ublay ulayo ya ke baro ki baula thau hakmi ru long ba ki la long ki ba itnat bat ki ba bhae ngani thui pi kani ka por ka ba mangi ki brio ngias mat ba bane pech kini kamariang mo pech ketua portelang kalau tu mentapat kani kamariang kalakup dekadur ka ba itnat mo ngar strat ba ban pech kani kamariang bani ya kata kajing krau ka joblei ka ba ule namata kani perthai ka ba mangi ngisong ngisa bat la yutu ingi mengata anda ba boleh lo thau ya kini perthai kum bakalong long ba kala long ka ba itnat bat ka ba bhae para ba it mengata haba phai sikini ka khot ka pun kan mau yangi mengata ba kum no blai leng ba do ka jing it ba ka jisne jong u long ba ula thau ya ka beneng ba ka kendo bat ula pendap ya kini ka perthai da kita jing thau coba ki ding ki si ki lum ki wa ka ha keduriau bat ha ka bakhat du long ba ula thau yo briu bat ya ka briu ka ba manga bat ma phi ba do nyetip yo adam ba ka ha kata ka jing sriem ka jong uhi ai ngui ublei ba ula thau yo adam ba ka ha ka jing sriem ka jong uhi uthau yang nga ba ya phiu ha kata ka jing sriem ka jong uhi hakmi lama kata ki ki bro ki ba ublei lo thau long ba ki la long ki ba itnat bat ki ba ba Prabai mengata ngam dan don kam banabatai benia kumno baulai ula thau ya kini perthai namar bakan sim ke por hendai ladangi puli benia ya kini ka kitab Genesis kelnong kebaning kong kabaar bat kabalai hang tu pin siam ya baro ki benta ki baulai ula thau ya kini perthai kumni kum bakalong pin iya ke jing sya baro ba ia kini ke perthai ke bau boleh ulah sna ulah pelong bat kini ke ba ngi ia kini perthai ba kini ke bau boleh ulah thau ia kini perthai long ba long tak ke ba itnat hendai kalong ke ba bhae bat kini kata ke ba la pelong ya unowaro makata ba anda bau boleh ula pelong ia ketua perthai kumbakalong long ba ula penenkam da kane keparu unawa ula penenkam da kane keparu kabalong ba kat ba uni nowal ong ba udang bul kambha
ban sumar ya kita ki lai phojat ki merat hapo jong kata ke yang liang hagabau bulai laong kata ula penslei ya kini perthei da slap uba saupo sngi bat saupo miet ngatai dakan mau kata nyalong kestan kata sedem ngatai ngetip kata ke history jong ba kumnu bo bulai ula penjot ni perthei ba ula penhap do tau slap uba saupo sngi bat saupo miet genesis nyau sau ke thui kata da kata ka jingle baman joki briu ha kata kapo bulai bo pit natin na jerong umla syu bat susngap ya kata ka jingle auria joki briu ha ka imlang kasalang ha ka song kha seman bat kum ta ter kradon ke jipniap briu kradon ke jingtu ke jingtiem ngai ha kum kata kapor bulai ula sausi sibon kum ta ula penjot ni perthei da ka penhap da to slap ba saupo sngi bat saupo miet badai apa kum kata kapor bau niu nowa hai pidakan mau ulah hukum you know wa bon snai kata kan yingling ulah pelaj no ru ya kata keparu na kata ka yingling onda uslap bantip bat bas nguthu ba uta uslap ulah sange na lani bantip bat bas nguthu ba kita ki ki balahap hapo karengkau lani hak ndo long ba ki larngat no na ha kata kapor hadien ba uniuslap lahap saupo sngi bat saupo miet ngani thui phi ngi teng teng da slap ta lai sngiru te ngi milong briu shu mo ngi la ya lang a handai saupo sngi saupo miet ublei lo penjot i pathai te ke ai bangi hang ni para bi ke long ba uniu no wa ula penengkam dakani keparo ke ai kani keparo ke ba ngakwa ipi baro ba pintip bat basotho ke ai kani keparo kiri ustad lani kita kemen tetur ki bati penya ya kani ketinju blai ki thu yangi ba kani keparo loong ba kadon kerai bha ha kata kari Palestine hakari Palestine ki buon bha kani keparo te hanir India jongiru kidon kini kijak sim paru nang ta hania dikasih jongiru kiadan buon bha kini paru ngang la shong shilong la bon tri kisdam la penhe persan yangan shilong te ngai i ba kawai kalong ke ba sosi kalong ba kam tip bali ba ngi kasih ngim da smart hi banri kini kijak sim ngim smart ngiri kisniang ngiri kisiar mo ngiri tu moina bakan beriu ten ri ya kani paru ngim juk khamri kata kalong kaji ngim dan teres bandri kini kejak sim hendai kini kita khar bengali ngala im stay siapo selong bakini ki beriu long bakini ki bengali ki smart bha bandri ya kini kejak sim hari pas time ru ki bon bha jika ai ke ba ngisiam ha ka jinglong ba ka jing im jong kani ke paru ke wei ke ba sotenat banya thu ipi prabang ipi ke long ba kani ka sim loong ba kalong ke ba jamnut bat ke bom don jingma sekap kiwe ki sim le se kila balong ke jingma yang ki beriu handai kani paruang yang thui pi ka don hapo jangka ya kata ka jinglong ke ba jamnut bat ke bom don jingma bat ngi hang ni kata kumba unawaru ulatip lupa ya kata ka pelan kajong bulai hakabau bulai ru makata loong ba ula penengkam ia kani keparu hi omtang nowa ubaran penengkam ia kani keparu handai ublai ru ula penengkam ia kani keparu kum kadak jong umersim bakhoi kum kadak jong umersim bakhoi kabangi ong ten pareng dob is used as a symbol of the Holy Spirit. Dog is used as the symbol of the Holy Spirit. Pila ban sem kani larengan puli ya ka gospel Matius kalong balai ba ka khot ka khan riu. Ke ai bangi isu hang ni kalong ba. Habau bleiru ula panakam ya kani paru. Ula le kum taru
bahaka por ke ba pi dai pi puli kini South League Gospel Pensiam mo bahaka por ke bala penbaptis yo Jesus Christ utrai jong Jesus Christ hakato kawa Jordan dauta Yohanes nong penbaptis kalong ba ublei ulapha ia kani keparu hakadur jong musim khoi balong ba kani keparu kelawan ban dem ha katerpeng kamon kajong tra Yesu hakapor bala penbaptis yu hakata kawa Jordan sengap kalong ka khupor ka pelabha ka baat par kalong ba bangi kren sepang ka jinglong jing im jong kani keparu long ba kane kajat sim long ba kalong kata kajat sim ke bam don kesang sengap ngi ki beriung dan kesang mo terkadang ngi habis suman makapor ki berat ki dan kesang ki wei pajak sim ki dan kesang handai kani keparu sengap itu ipi kam don kesang bat dei terkadang ba kani kajat sim loong ba kala ban hairstep ha mo keleng saudong bat ngangala pasutu hang ni kelong ba balai ba unino waru ya haji syah pok kata lieng kidan pi sibul kajat sim ha kata lieng ke baru sumar mu handai unawa ulajit ya kani keparu kala balong kum bawla tip bakani paru kam dan kesang kala ban hairstep ha mo iman unawa la perkhat ba ukwa ban tip no ula syong kata tali ki ya kita ki sengi pok kata lieng ula lang a ukwa ban tip no la kata ku kelarangat no em nak kendo kumta ula penengkam dakani ke paru namal bakala ban hairstep keleng saudong bagabalai pat kolong ba kani ke paru ngai thu ipi kana sipun ke jipla po jenjek sim tengan ada studi bai kani tengan sutenat bani i ya ke jipla jo kani ke sim kabalai pat kolong ba kani ke paru kadon arteli ki khmat na kita ki liang ki bayama persya skap kadon arteli ki khmat te borok nangi ya don arteli ki khmat bo kani kepodo lo makata ko ong ba ya thu ingi ba kadan artli ki khmat naki liang ki ba maria persya hendai ke ba so tenat ban tip bat ban so thu ya kani ki sim kalong ba kayo i be tang ya ka wei ka jing yo i sa kadan artli ki khmat hendai kayo i tang ya ka wei pat ka jing yo i ka bangi ong ketin fareng single side of vision. Kaya kebangan ong hang ni perang bibi kelong. Balada manga bat mabhi kum kikun jong kabalang. Ngidon tang kawai ka jeng yi. Ngin dalong sisa kita kikun. Kibala ban persubhai ublei hakipor baru. Ladang ngidon tang kawai ka jeng yi. Ngin dalong kita kikun kiba pelak ban persubha yau blai ha ka jem ka jongi dan ni haki pol baro bat dai tang namar ba ngidan sibun ki joi kumta ngimla te baniang ngimla baniang bat bun sien ngi kelon no ru bat dai hang ni makata ba ka tien ki blai ko ong sangap an puli bahai kini kentien ka khmat kalong ka syarang kamet naman kata lada ka khmat jong me kalong sungur kamet jong me baro kan chai bha handai lada ka khmat jong me kalong jungut kamet jong me baro kan long ka badum naman kata lada ka jing syai ka bahame kalong dum kata ka badum ka bakat no sekap waktu nyebelai ke keren kata ke bentah. Pilapan siam dan pipuli ke gospel Matius kolong ke ban ria ke dekat ke bat arpuar bat arpulai ke itu kata ke bentah. Bat kiper bangai ke basau ke bangai i hak jinglong jong kan paru kolong. Bahkan ni ke paru kan itu ipi. Kam jubam ya kita kijing bam kipapuun. Lani kita kijing bam kibalasa sengap katan kata kijing pelah kini kejak sim
Kam juk bam ke jing bam ke puut. Lani ya ke jing bam ke basa. Badai nak ni kadau. Bahbakadon hapo jongka ya kani ka jinglong. Bal ong mengata bakani ka paru. Long ba kayo ya kalat. Ban im ya kani ka jing im ka bakut. Balada manga ban ba phi kung di bangit. Ngi im dagani ka ketit ka jublai. Ngi im da ketit jublai. Man lakas ngi man lapor. Ngin jin dalayak sko ya kata kasur ka jublai. Hi ngin dajak sko ya kata kasur ka jublai. Kebamauhi un punya ya kata ka im jongi hasla jong ka khandau. Dia namar bang yim don ya kata ka jinglong ka bokum kata. Badai takadau bah bang im ni perteru mo. Nga teng ngam tip pi ngam la basut thu. Ngilong kestan ru dang kuslai tepi. Ngam tip balai ka jakum ni. Along kestan ru dang kuslai. Pe sia ka jinglong ji im jongi mo. Teng na dang long samla la ni yang ngi ba kham san dapat keduk khmat ru along kestan ru dap sekenyang bong. Mdon kadur ke pasai. Mdon kadur ke pasai ke jembengi. Kadau hi kalau marpa. Nyemla ban rikhu jala ka jong ka jim. Ba te kadau kalau ba. Nyemla ban persubhai yau blai ha ki po baro. Pi ke ibaja ka jim jong ni sim kalong. Bakani kaparu. Ba anda ba uni no wala ong ba ula pelaj ka na kata ka yeng lieng ba ka lei her ka leng saudong mo ban siam ba la da kata ku kala rat no na em ha ka khando ke ei ka bangi siam na kani ka por kolong ba kani ka paru ka sumar yaladi ha ka pokum kata ka por kabun kam hak hap her ka leng saudong ban pej mo la kita ki ki badan pok kendo kilar gat no na em henrei kani ka poru ong ba ka sumar ya di bat ke ei ka bajam ha ka jong im ka jong ikup ki breru hi namar ba hoi ni dan ka ji start ka chimpang kata kalong ka ji sya ngitip i ka babha ngitip i ka basniu bat ka ba sosi bat kalong ba namar ba ngimnang marsumar yaldi ngimnang marsumar yaldi takadau ya kasiniru ya ket hakamet kata ada problem kasiniru ya ket hakamet mata ngi keduk perlok ba pia set klan ngate ngam klan pi dan sini kata ada subjek bengi keren hang di sini pemerintah ngadon sini ngadon namulu ba kom takar ngimnang marsumar yaldi walangi long ki bangit yu pi kani aparu makata anda haba unowa ula pelaj ka da ka jingkermen long ba kani ka paru kasumar yaldi upol makata hakasti ka mamu ula tho sakatu kini kisnong ki bahab hapo isya minor piti ongkum do wong tu long pi ki bakhoi tu long pi ki bakhoi namar ba manga ngalong bakhoi pila man siam da pi puli ni haka ti pol se petros meningkong kanang meningkong ke bakhan rio upol lai kai kata subjek ru ukwa baki prabangai baro abangi dana pok kabalang ni dai balong ki bakhoi haka ji im badai hang ni makata ba uji suru pi kan ma bahagapor ke bamu udon hapo kani industri hakani pertai pitip ke ei ke bamu uhikai ya lagi jong kisenran kalong wong ni wong tu sumar ya ladi ba pen om hab hakajing tenjo tu sumar ya ladi ba pen om hab hakajing tenjo Perabiin kerang mengilak bersuntuk kamha ya kani subjek balai ba kani kaparu kamsim layo lat setia ban penjat haj ya kita kipok jat jongka
Lani ban puncak thai ialah kajong kemensim. Kini harum kilong katu ni ki jing sisya. Kebamanga bat bapi long ba ngidai ban smotu habangi im hakani perthai. Baningkong. Ngim yok mat ya kata ka jing jak thai jong kam jing mensim ka jongi. Namar ba baro nangi ngila lepop. Ngitip ikata. Baro nangi ngila lepop. Ka ketien jo blai ka keni kani ka sisya kumbala tho. Ba om don weiru bahok bat om don weiru om don bahok om don weiru roman lai sipo bat ikan maru kumno ba u adam u briu u ba ningkong hakai pertai long ba ma uru ula hap no hakan ni kapop da ka ba ula bam yo tau so adong ya ka ba ka im kala ai hu Bat kani kajing le jo adam laong ba kalong kata kajing le persyak ya kamon kajong blai tingiru kem kibriu habangi im ni perthai laong ba dei takada bar ba bangi long kinong pop ngiha ban trisitom miet bat sngi kenang bangin yo ya kabam kadi kakup kasem bagi benta baro jong kajing don kam jongi halakas ngi bat om tang kata Langi pai paru sakini kun Israel. Ngaku apan pekan mau piru sepang kini kun Israel. Pitip kini kama Palestin kan. Lada pipet ya kal ong ba kalau ke masuk ba. Ban ya nari Egypt seri kanan. Pikan mau ka tu ka jipelai ka jong belai yakini ki kun Israel na katakari jole romrau. Ka jan ba nari Egypt seri kanan. Hendai tang namar ka jinglek pop jong kini ki kun Israel. Long bau belai ula perslem ya kata ka jingya elti jeki hado sauko snem kenti. Kasuk bah kajan bah. Banyak na Egypt sekanan. Hendai na ka jinglek pop joki. Long bau belai ula persempo jeki hado sauko snem bakin poi sekali kanan. Prabiin makata langi pai syaki yang kisam jongi ki babun nang pre jongi ngim yo syu ya kata ka jing jathai hakam sim. Kadau kolong ma bahabang im hak perthai ke bukum kan ni ngim don setia kata ka jing jathai hak mesim wat lang ila long kristan do ngangen ila pediang yu jisu kum nong pen im kadon kan ni ke jing pang ka bang ngim don setia ya ka jing jathai hak mesim baka wei na ke jing ye ka bangi kendu hani kesini kelong balangi pai syaki jing kisem jongi ke ik baja tip ki khun ki lek persyak ya kimi kipah kali kata ki khun ki lek persyak ya ki kimi kipah ka apa pelong ya ki ba ki kimi kipah ki hab ban khuslai na mentala ke ki khun kata kali gawe ka jing ek ka ngimak ani segi banolo kata bansa ke jing duk bansa ke jing kerdu ke jing pang stom ngata tengah mangapet ya ke jing long jokan ni ka stit ke jongi ngai ba ngidon ni kani kacing bakani ka kanemi ka hiar ba hagi kisngi kibri ku yakren be cepang kata bakani solkar kam la ti ban penbiang ban penyak ceplang ya ka development ban kata sibun ya kani kayok kakot ka jengi kum kibriu hapangi em hakani kari ke jongi badai tadau ba kaban kani kajing duk kajing kerdu kajing pang kajing stom balai pujai ki jing jenjar bat khuslai bat kajing bam sengan jong kani kajing im balah bangakan sepang kata kebentah pitip kapekan mau yang ah bahagi kisam jengi ngatip mo judon ke we ke family ke basong suk ngidon sibun kijing teng-teng ngani thui pi ngidon ki ying pakidulan ki baki beliau la ki pechebar ki ong katai ka ying ka ba internet ha dap dak sentiu ki skut karong ka ba internet handai ki ba sosi pat kalong ba ki don ki ying ki sem ki jongi sabar ti internet kan handai sapok ka don ka jele sapok ka don ka jingele ki khun ngol omenek jele persai ki kim kipah kim syak syuk ban penyat hapok ka mon ka jongki idan wi long keme
Ibangan ikan dua ila khot yang ngah kawai kasian bangan wan banyak selop nak kata kacing ke baki kimat nam tak kikun yang pastor pasti wan dua lem nam tak yang jongah ya kelem bagi kikun jongah pitip kani kabriu belai kasmat syak jeseng jok balang tika belajar kelongba kadon sangut kikun ar kikan thei bat ar kisinrang klay he klay samla te kani kami kelak kamen siapa kayo boleh lagu kuya kayo sangut kikun ar kikan thei ar sinrang bakal boleh bergejah tak kayo kelong pitip kini kikun kan thei kawai ka kongdeng bat ka kongrit nama ketenging temongi kasingye khot di kita ka kongrit kongdeng hago kasingi lo ong ba kadon kata kaja pleng joki li se kala balong naki niki jan ke bakia phong pi mat ti mat kata ka kongdeng kana suthit kita ki jan dei kani ka kongrit pat mar ba ka sulek bahek kumta ka phong lu ti jan joka ti ka mi kata kajenia ha pleng joki te kami kamla syuk bersumar bersensyar ya kata kajingele joki haga bakum kata apa pitip ka ibajai ke ying kini baro arngut cipara kani ka kongdeng bar ka kongrit kidain keju kadok kesnap kidai ki khun jong pa ba ka kami pitip sisnam kimju ekran ani ngate ga aso lengok itu to kami sisnam kimju ekran anda apa kani ka kongdeng kadan po chitja pitip kilek kumno kani kongrit kami nak hado kata kiele lada kadan ka berapa deng kata kongrit kani kongdeng kami nak kilek kumta kilek drama kumta ko iya kami nak sisnam kimju ekran ti kani kami nama bakadi beriu belai kamla sya syu bani i ya kani ka jinglong kumta kala khot yang hakaw ke janmiet ban yo banyak keren patki hab kong topor ban wengno i kata kajing ke baki don kumta sipara tang na kita kadau jong kita kaji kerja ka joki kim ju ya keren sisnam pila ban budur sisnam ti kim ju ya keren kielek kum tu kia bam kum tu kielek la ka jong nanti ti ngala persang ban yarap yaki angu ublei ba hadin bangayo banyak selok patki na ketin jo ublei persangka balak ban pertu ya kata problem ke baki kidon kilaya yam kilaya kelabamut kata kapor bakilai kedup ngada pak kedup yakim dei bangasyu ha au yaki bakenya map no abu kata kapor kilaya ya kedup sipara ti kajing suk kelawan biang kata kayi teba alpat kalong ba ngalade ban poiru ha gawe pat kayi bagai belajar kata kaya yang ru long bai tayui long kemi bangia telang pok ke distrik ngam kuat banyak tu keteng te long bai la khot sobhai nga ban bam jamiet ha kawai ke janmiet te na lek kata kaya yang te nga so kemi sibun bai kendu ta kemi berkupa lem bakata ki khun pitip andala poi kata kepor ke ba ngin nya sedang banya bamja mo te namal bangi syong ha kata ka dining room nang ta kadan kawai ke kamera di ketika kami kalek kata kamera badan tak khun kong khun ali ai pastor saya bam cano ali khun ya bam cano lang bat pi setiap ka ibah ka jubab ni khun kata apa barba kan ni ka kamera kam da jeng IP tip-tip ki ong kumno kong nang ya bam skap nang ya bam tengah ti barba syong jan kata kamera tengah semua ko ni kata ka sur ka kata ka khun ka jo kata ka yin ka keren ya kata kentien ngalah sengau si kendiat banyak sengau ya bakum kata ka ketien kapaka khun kan ong ya ka kemi tu nang ya ba ngani thu ipi ngatri sno kendong te nga internet bahai ke jolong jongki bahadu menta kani ka lengwiar pe kadang don senong kendong kadang don ngap tip sin sor te tip dong don em kata kaliau pe senong kendong te dang don di kiran gini family ki baidan kandai ngot mo te ki syong kroi kum tu pelun ya kata cijja mo syong pa ka kami kana khatja ka khat junta kini khun kana ya bam te tenat ba ngaya yo me join lang bat ki ha kadina jo kiru te ngi tenat ba ki syong tu pelun ni tendai ga ba hangi hasor hang ni selong mo
ti ki khur ke don la ka jong ka timing ban bang kalau ngerpe kam dan syu hari gisem jongi ti kini problem kimi pi ha ki yeng gisem jongi ti kumno kan ka yeng kan yong steli ngasusi teng-teng ha pangarung ki yeng cepra bengai banyu i bangi te nya semat bha ban pusyara tapi ban pen i sabar ya ki eke ki bha ha ki yeng gisem jongi mo ki don ki yeng ki ba tho tapi katuka kenja signboard ngalalap bersin. Christ is the head of this house. Ngalalap kesmat ban wa kitu ke jing tho bo ban ong ba ujusu udai ukle jong kan ke yeng tang ba kata ke yeng pat komlong kum ta sosi ba kata ke yeng pat komlong kum ta kadon ke jing le hap deng ki khun ba ki kimi kipa badai halor kan ke mentah ru prabi bun sien ki kristan jongi kimla ban yeng ki kelon buat kiprah prabi om tangkat ta langi phai sangi kum samlaru bon prejongi ngim yo setia ya kata ka jing ja thai hakam sim ka daw ko lamar ba kani ka jing bom yo kam yo jam man yang kadang rung ka yo we rong ba hang ne mo ro lai thui nga ba nga ong pi le yu ki kun jo pi ki ong ki shu yo sho ga yeng da dep ke ju puli ru don kam don jam ti haba yo ka kam jam kum nol ken kin yo ya kata ka jing ja thai hakam sim ka jing bom sung suk hakayeng asem ba kini ru kum ju ong ba kim yo satya ya kata ka jing ja thai hakam sim ka jing bom lai jong ki nak kini jing kum ki samla ka pelong ya ki makata ba kin phai dien no no blai bun na prejongi ki kun jak balang mo kham tam mi ki samla long ba hap deng jong kini ki problems ke bangi ngi mat ha ka jing im ka jing bom yo kam yo jam nang ta ki jing ki balai phujai ke bangi mat ka jing im ka pelong yang ngi ba in phai dien no no blai pa lai thu im kata ba bangi don ni bo kum kita ka jing la ong ba ka sao jong kan ik pathai karong no yaki syakata ka jing nong temen toy hajing sya habala samla mo nginang dei ban develop ildi haki benta baro jo ka jing im ten dei habangi mat pat yakini ki babun ki problem long ba kani ka sao jong kan pathai karong no yaki sya ka jing nong temen bat dei ni ka dawru bakani ka parul ya thu ingi mata onda haba kalahir saudong keleng saudong banjingo la kata ku ke ba la perslei do blei kala ngat no ne na lor ka khendo handai phose kani paru kala siam ban ba kata ku umru kadang sa ha ki ketat du ki benta halor jo khendo prabiin makata kepaal pakalong habang ya kren sepang kani ka jing bam ja thai jo kam sim ban wat ya kata ka jing ja thai jo kam sim ka ka bang ni ban le ka chi im kalong ni dai ban phai pat shau blai ban habang abang kre ya kani khubor ngasong ba kata ka dei tang kata kalat ba haba ni kwa ban yo bo bom kwa ban yo ya ja thai jo kam sim baro nangi habang im berthai ngi kwa ban yo ya kan ka jing ja thai jong kam sim bat langi kwa ban yo ya kata ka jing ja thai jong kam sim ngi dai ban phai pat shau blai prabi ka jing bam ja thai jong kam sim long ba kala trei don bor bha hakini kiski ka trei don bor bha kan ka jing pang hakini kiski la kalong hakabalang habang akret sepang balang sosun ngam tip seni sasor long kumno sna kendong ru kum ju hi ki ying mani ki jongi ki thli bak sudah nyelong kristan ngam tip hakanu karkom ki ying mani jongi ki thli bat ki sudah ka jeng i jongi ban sekri yublei kalaman kriat kadi kata ka problem ka jeng i jongi yublei kalaman kriat ngai thu ipi ngalapoi bun sien seti sebab Mizoram
Syaki kata ni kedi palang habang nyelet ya ki program PCI dan ni program ki program ngapoi semiram bat ngalus kemen ba ngatai persoalan dan lu ila bani menjur bat nga kini ke jolong jogini bisu tip ngai tenat ba ke jolong joki ba sisien ngapoi kawi ke palang hapo mizoram kadi po taun ti kadi kamit balang ti marsiti pitip san baje jan biet kila bamja ngiti ya bam sipo menel ong pi bang yam don ka timing bam ru ya bam kan da sipo san baji dang di syas ngi te so problem ha seti te san baji la bam jamit til ong ba kata kami balang citi mizoram pilek kumno baro kilek jeseng kadap kay mani puram don jeka syong tap i mani te ngakali to tam san ong te seni ki long kumni se ki hoi pastor ngi seni te la pensan la penhe bamangi nyen long hawakum kane kajing im mit balang kia dap lut kai mani kita botai Facebook long ba kila mi dang kloi sau baji kila mi lai baji lai steng sau baji kila mi office ban poi chaying ban bamja lang ta ban le chi mani tengok iki balik kile kum ni pitip wong kum no wong pastor habang ile sakai mani namar ba baro nangi ngide garu khot jak balang hi hakamit balang cicim mizoram ong ba kia pendep lut baro ya kikam balang hakamit balang kito kiba syak suspend kito kiba syak weng balang kito kiba pediang balang ba komtar ter ngiatip lut mar ba hapsim ya karai mo jong ki khot jo ka balang ki khot jo ka balang hamizoram te kia poi bahai kata kia dap ki mani smam ba ki kuat bantip mano bala syak suspend manu bala syaat balang manu bala pediang balang bat komentar teter tendrai ngak trai mental abun trikis niam pitip kei ke banga susi penyi kelong ba ni seni te mit balang ru kai mani ke thali nem brio bat teng ke mit balang kadi ke mit ke ba nya plai suspend mo ngia ot balang na ngia pediang balang komentar teter te ke ba yang ni prabangit jong balang kelong ba inisiatif nak beriu dia kata dapat like suspend yuta ru mende pion juseng oh ken te ku kile ayu oh la like suspend yutu kongrit entah inisiatif nak beriu pi dia kata problem nyilong kestan ngidon dia kata problem inisiatif nak beriu ye kam jo kepala ti hangnu ken ngin yo ya ka jinjak thaj jo ka mesiem hakaba kini kijing kidon hakata kajing im kajongi dan tadau ba semisoram ki pelang ki klan ba ma blei kim juk kwa bantip na ki brio ya ki kambalak ki kwa bantip daladihi ban yo sngo dala ki jong ki skor bat ban petru dala ki jong ki kemat waso emong oi kata kaja kalong te ni te syek sngo na ki brio to saya perkat mempi kata bantah Prabai mengata, balai bang akren kumni, kadau kalau merba, kani kepertai kebangi ngium, keladap tang dah keput sudah, tang dah keput sudah, bal keparu rumah kataru habaka her keleng saudong, kam sim layok lat setia ban penjat hai laki jong kipok jat, lembar bakat siapa kapek, kai satang dah kita kiput sudah. De halol jo kani kebenta ba kani ke poruru kamla ban penjat thai la ke jong kwa jan prabiin makata ngidi beso thu hang ni ba ka jing bam yo ya kani ka jing jat thai jong ka mesiem ka ba manga bar mapi ngidi beso thu kolong ba dei te nambar bangilek pom dei bangilek pom handai ka dei ka jingjai no ka jongi nau blai ka jingjai no ka jongi nau blai kala pelong yangi ba ngim yo setia ia kata ka jingjat thai hakam sim de hang ni makata ke ka bau jusu u khat e yang ngai pi hadu ka ni ka por ka mamata udang khat e yang ngai pi kwa ba mangi in jot no pitip ong kum no
wong tua wan hanga pi baro kibat thai bat kibat khia ka jikit ngan penjam ya pi nama kata kat ba dang dong kapor prababi kat ba dang dong kapor tu ngin phai chublei beran bor ubala ban ai hangi ya kata ka jing ja thai jong ka masiem ka jongi prababi kata ladangi puli kitin jublei tamu shimi kapor kila dan sibun ki brio kitip lepin sepat pan puli kitin jublei kan kila dan sibun ki brio hapo ka kitin ka jublei lan ya kan ka bible ki brayo ya kata ka jing ja thai hakam sim joki ba kata kalong bala hin puli katu ka gospel Lukas kalong ba pra ka khot sapuwei hadu sapu pra sepang katu ko brio ka bapang misnam ka arsnam kenti skam api kat arsnam kenti ka pang misnam handai haba khaddu long ba anda haba kalai kendu yo Yesu long ba kalai yo ya kata ka jingja thai hak masih ublei la pen khia eka Yesu la pen khia eka long ba kala ban li phai pat shala ka jong ka yin kasem da ka jing suk ka jikmen nang ta ka ba khaddu ta siketin tin ka ba ban ong hani ka por ka long balai kwa ban yo ya ka ne ka jingja thai jo ka masih kan ahangi ya ka jingkermen bat ka jing em ke bawah menjukun. Prabiin berkata haji im yung beliau. Ngi don kam sibun ya kan ka jingkermen jong kata ka jing im ke bawah menjukun. Kani kan nyarap yang ngap pi. Bangila bandon hasenda jong blei. Lani ha kata ka jingnya perim jongi hak ni pertai. Lalai puli ka gospel Lukas nong pau lai pupra hadus puat. Pitip ke ke ba kamari kala kam sim salia ya ki ki jong pertai henry kameri tel ong ba kala shong haki slajat ki jong turai bat kala skor ya ki kita ki ketien ju bat ke ba ujisu ulo ong ya kani kamartha ba maka kabon kam ya ki ka jong kani pertai pitip ke ujisu ulo ong tapor anda bawalik ban bam jasi joki kameri tel kala jit ya kata ke benta ke babah ya ke ba on om rong no naka a balada manga ban pi mo ni dei ban yo ya ke jit thai ha ka mesim kan mau ba ni dei ban don hasenda jong blei ha ki por baro bat lam ngilek kumta ngangai ba walang ni dei ban ya hakil tiga ba ke bakelain ublei no ayangi ka jisuk ka jikemen bat kata ka jisuk ka bolbei no ayangi kalong balang nyo barsno tang hau jisu u balong uterai jong ka jim ka jongi nyin yo ken ya ka jinja thai jong ka masiem tu blei kata sun ei ban ka khu yangi kum ki khun jo ka balang ngatip biang ngi em ka por ke ba te ka ei ka banga hikai pra bangai kalong ba cat badang im tungin duai tungin puli ya ketin ke jublai bangas mo barang badai tang kata kebala ban ahangi ya ke jidak thai jak masiem ublen kerku nam tak borom jogo amen ki prabai bi ngin nya penwai no yakanika jisri jingi blai na kapor daka cekermen bagen mi nang ni rengkat bagen kubor ke bang liat sko hani kapor nginya solang kejerwai ke ba sauspa sapuai kejerwai ke ba sauspa sapuai bat sauspa lai pho na kabarim sauspa lai phuai bat sauspa saupo na kabarim sausai wei hoi sauspa sapuai na kabarim bat sauspa lai pho mengenai orang saus pas poin pertama, bat saus palai poin berim. Bahadin juga ni kecerwai, ngasah bahaban kod iri berlendan sim, pasal ni charge, baik sabah membukti pelai cing duai ban pelai ini, dah kajuk berwai. Ko try Jesu nong up long berat, sumar yalam ru yang ini. Sakit jaga pelang tu yalam,
hajeng kia jong me dori ko trai Yesu me layap jong me nyen long tu yang lang jawai sa spat kuai Ku trai Yesu nong ap lang ro sumar ya lam ruyangi Shaki jakaplang to ya lam hajing ker jong mituri Ku trai Yesu Ku trai Yesu milayam jong mingilong Ku trai Yesu Ku trai Yesu milayam jong mingilong Long ulong ilong ki jong mi tu ya dahalen tiba mian yang iwat angin bakla tu pen poi saying iba Ku trai Yesu, Ku trai Yesu, dosa skor yang gikun. Ku trai Yesu, Ku trai Yesu, dosa skor yang kun melaku larhiban peodiang kiba pembandung kumngi meton jeng isnei ban pen lan nakapom tusan ruhi Ku trai Yesu, Ku trai Yesu, min trong mi ai nghiên em. Ku trai Yesu, Ku trai Yesu, ha chan trong mi ai nghiên em. Angin wan kempulkan mi lakam monjong mi ban le trab lakar kunong pen em hakam onun tu shong ne Ku trai Yesu, Ku trai Yesu, mila inabam jukun. Ku trai Yesu, Ku trai Yesu, mila inabam Blaybuk pau jongi bahabening ngi aingo yeme nakabenta ke jing syakri bagilala ban ayeme bat ke jing don dekat ke jome lembat ngi aingo nakabentai pastor balawan nakajaka bajengai nakajing trei happening ki syara bat ki jing ban thu ingi ye ko khubor jong jing suk ke bangila ban pediang nau jisu bonong pen em jongi bat kum baki jing long jong ke paro ai ru ngin buat nuksa na kita haga jing long haga jing day jungi bat me kurkhui pastori ke jing syakri ke bakordor ke baidan ben ai
haka balang haki balang aga district aga presbytery synod ka assembly bari ki benta ba pher be di ban kit ka kam ge jong me ker khui ga long yeng ga long sem ge jong I ba ker khui ga jing I phai jong I shala yeng daga suka san ker khui ngi lang borok ko trai be ginang la ban shakri me ban be ngilang la ban sakhi ka kerteng ba khui ge jong me ma ba ble ki pop ki jong I pen thmai ki jim jong I gi pani ki ni baro aka kerteng ge jong utrai ba ulong pen em jong I Jesus Christ ke jinga e ke jong Jesus Christ bo utrai ba ke jinga ba ke jong ble bu pa lambat ke jinga selok ke bat hyang ke jong men se ba khoi kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai ru kaleng satalak ke ne ke perthai benta bat shuduk yarta bam chukot ru amen.